Kajing ai ka blei piwe baro ai ka kerteng ka batiang tam ka jong try Jesus Christ. Hagri ka singi dai ban pusan na ka ktian ka jong blei. Ban ngenya pule na ka stish kino rom ka long basan ka khat ka baningkong bat ka baar. Ka ktian ka jong blei ka ongkup ni. Namar kata balapan kesan yang ngi ka jinget. Ngidon ka jinget sok baru blei da utrai jongi u Jesus Christ. Da uru ngilayo ya ka jinglam prang da kata ka jinget syapok ka ni ka jingai ha ka bangi yang par ngi snokmen ha ka jingkermen ya ka buram u blei. Ka ktian ka jong blei ka crunch pang ka jing penyesuk ha preng jongi baru blei. Namar ka pop kala penlong nong syun. Mga bat mapi ngila ka long kinong syun ka jong blei namar jong ka pop. Namar u blei u isi ya ka pop wat laba u blei u iya jengi iwe pe iwe. Henry u blei la ban sya ya ka pop namar ulong u bakhuat ulong u bakentang. Ki angel apreng ki ruai ka jing ruai bakhuat. Namar ulong da shisha u bakhuat. Kawai na ka daw ba ki breakin la ban rung sa ka hima u blei. Kada na ka daw ka jing khuat ka jong blei. Kawai na ka daw ba u briu haban don hadujok ding ka basyur kay. Kada na ka daw ba u blei la ban pediang ya ka pop. Bat haba u blei la ay ka lat ka lenti. La play ka lenti lang ba u Jesus Christ. Ban pen khuat na ay ki pop ka jungi. Hambay la rangi kentat ya ka taga. Lenti ka ba u blei la peni. Ngin haban penlut ya ka bam jukut hadujok ding ka basyur kay. Ban nginam la ban don baru blei. Tadi tak tahu ni kesengi ko ban penken mau pi kat no ka long ka jing sngongo ka jungi yo blei. Namar u blei ula penem yengi. Ling ba u Jesus Christ. Kaktian ka jong blei ka ong la pen kesan yengi da ka jinget. Kumno la pen kesan yengi. Kadai na ka daw ba u Jesus Christ ula pendap ya ka jing kenya halor jong ka ding pena na ka benagi pop ka rengkang ka jong apat jong pi. Ling ba ka jing yap pat ka jing bi pat ka jong try. Lapan kesan yang apa dia pi habangi langet hau Jesus Christ. Habangi nget ha ka jing yap ba ka jing bi pat ka jong try Jesus Christ lapan kesan. Ini kekentian pen kesan ka pamod lapan bena pangilong ki ba hok ki ba janai hakmat u blei. Om na ka jing le ka jongi henry na ka ka ba Christ la le na ka benta jongi. Idon kamban nget namar kadon kam tang ka jinget bagi nyop diang ya ka jing pen kesan. Hapa pilanget pilayo pediang ya kita ka jing pen kesan na u blei. Ka jinget ka longkum ka keti ka ba pediang ya ka jing ai ka ba u blei u ai leng ba u Jesus Christ. Pergi ba kham sngo tanat ka long ba ka keti u blei ka ong pa mentang i don ka jing esok baru blei. Menta lawan ra engi sejan jong blei. Menta ngem long shu kinong shun ki jong blei. Menta la ai boring i bangin long ki khon u blei. Menta la penlong yang apa dia pi. Kita ki bala bandon ka jinge dai ka bajan baru blei ba khoi na ki ba khoi tam. Ndai na ka daw ka jongi. Ndai na ka daw ka hok ka jongi. Ndai na ka daw ka jingai ka bada u Jesus Christ. Ndai na ka daw walam perkhat ba u blei usuan ya pi. Wana perkat ba u blei u isi ya pi. Namar u blei u iya je pi da ka jinget ba bam jukot. Panalor kata u blei u lapan pau ya kata ka jinget. Haka ba u lapa yu khun jung u blak hamur ba yu Jesus Christ. Pan sius pa yang apa je pi. Pada bangi langit menta. Kata ka jinget ka jung blei lala pan penjanai. Leng ba ka jinget day ka bajan hapdeng jungi baru blei. Namala penyesuk yang menta baru blei. Da ka jinget how try Jesus Christ. Mentangi yo ka jing lamprang da ka jinget sepok ka jingai ha ka bangi ye yeng. Menta kani kala long ka nong rem ka jungi. Ngi yeng ha ka jingai ka jung Jesus Christ. Ngi yeng namar ka jingai ka banau Jesus Christ. Pan mentangi sngo kemen ha ka jingkermen ya ka buram u blei. Hatu pido jingkermen hatu pido ya ka jingkermen. Ai baga jingkermen ka jong pi ka piyo na utrai Jesus Christ kan pen kemen ya ka bensim ka jong pi hagri ka singi. Na maga jingkermen ka jong trai ka long ka bor.
Baka jingkemen kawan habangi don ya ke jingkermen namar ke Bible ke itu syapang kata ke bor jong ke jinga dai ke jingi baru BLEI leng bau Jesus Christ kata ke long ukres hangi ke jingkermen ke buram haba pilayo ya ke jingkermen pidon ken ya ke jingkemen namar haba ubriu ukermen ya ke ege babha undum la klem de kemen haba ubriu la du jingkermen na ke benta ke bansawan undum la ban pen kemen ya la dia tak ke ru hagani ke pertai rimat menta mangi ngimlong syu ki badu jingkermen namar u Jesus Christ ni don ke jingkermen ke bakrau na ke benta ki por ba kisngi ki banwan akwa ban kran ni ke kentien jong ke jinget ha ke lor ke jingim ke jongpi ke babhatam ke don syakmat jongpi om syadien ke jingker ku ke bakham krau ke don syakmat om syadien ke bapla ke BLEI le ke jingim ke jongpi penang yo isu a kisngi ki por ki banwan dene ke dau priang ye ke ketien de ke jinget banganget scam BLEI unda kerku sisai pi da ke jingker ku ke bola tingkai kerpang na ke benda kita ki banget bat ki ba ie jeu BLEI ke jingsuk un kerku pi ni kisngi baro kawai bawanum kledru BLEI ie je pi da shisha da ke jing ie ke babam jukon amen.